dengar ngam simpa se kita ngatip manu bade ban sam bantai ya kita kiput kisam. Te kalau ngading keren kam kelung ko ba onshu let sam kita ki minister ki jongi kita ki minister ka Asam. Kabum syong ne namar ba utu put usam hiu de ban hapon penbet na do ka sarkar pedang namar ba kidan kita ki agreement ki balaya tho na do kata kapor balayo ya ka jella ka jongi. Ha ka jella jongi kandang simpor bha ki bangin yo kata ka sincar kadar kabaya bet ya reti. Namar ba kumbang ilayo I hakini kisngi ba na ba ngim jia la ban poi sya kata ka jing selok ngim ju la ban poi sya kata ka jing ya la bangin ya teli namar ba ni dan bet kata ka jing sngo ba sisil mengilami syakmat kamot ba ni kwa pau nam kata ba kade ka jing kedokti ka jing pentren ka jing bumburum iwe kata kadi kebanga kalong kami kebangalami syirhem ban keren ya kene kamat kawaya de bat ki khaput ru dan bala ai jing kersian bat dan bitang kita ki jing kentren ki ba shim la khan brio manu kat yang kata ka brio ka ba ngalawan syirhem syadu syata syala pangap namar ba ngayo I ba dan ba keren ya kata ka jing keren ki sulet silet kilalet kita ilalet I doktor ki belabam kuai hadwar blay ilapan iyo tauput usam kata kade wa phala nama tauput usam hi hadu mentaru union minister jongka home affairs ubadai ban ayau tauput usam shim pala ai kata kade wa phala bah kumnu ngilayo I balapan syai haling ba kini ki rensan ki social media ba Chief Minister badan burom jongi ulalet ya kendu ya untuk Chief Minister jong ka Assam bat lap yo I bakila let kita ki naumi khmat jongi kila let kita ki khaput ban let ya penbet kita ki long kam khlung kita ki di kambit kita ki di kam ki ba shim la ban pediang yangi ki bala nang wastan yangi ki batip ki an yangi kita ki bala puli kumnu ka constitution kala tho bat kani kade kecing tren jong kajat ban riu jongi ka kim khen burum kim nyu burum yangi ki long kemi bat lada kajat ban riu jongi kandang long ha kani karukum kita ki lapanga kita ki mukro ki khanduli ki block 1 ki block 2 kita kindang mat sibun ki jing lemda kini ki rang ba shnong jong kita ki than khaput bat kini kirang ba snong jong ko boy lada kim tre bangin tre ringkat bat mangi ki pa kat ne ka sarkar kampat khen brio yanga kade kata ka banga kwa ban pensyai ba ka sarkar lada ka dei ka ba kwa ka ding suk ka dei lada ka sarkar kade ka badang kwa ban yai yo ya ka bor lada ka sarkar kadang dei ka ba kami lenti ya kata ka ding kersian jongi ki pa kata ka sarkar kala dei ba kanda keren ya ka ka pasyong kaya bayaka jing sam yo uput usam ya ka jela Meghalaya bat ya ka Assam shim pat lawanda uta union minister ubate jong home affairs tang kata kwa pak sarkar kan panchai ba tu kata phila ban ong bakam dei ya tang kata ka de ka ba mapi ki ba la pulik political science gitu ki la dep pasi kita kilo ki la dep kiding pulik ki ba harukom ki ba wadanga ngam simpa se kita ngatip manu bade ban sam bantai ya kita kiput kisam te kalau ngading keren kam khlung ko ba onshu let sam kita ki minister ki jongi kita ki minister ka Assam kabum syong ne namar ba utu put usam hiu de ban hapon penbet na do ka sarkar pedang namar ba kidan kita ki agreement ki balaya tho na do kata kapor balayo ya ka jella ka jongi de kata ka ngim sim palayo ya ka jella ba pura tat hadu pendalayo sngo baki khaput kim dani issue ki la syong suk syong san kata pin sala masothu mangilayo ka jella ba pura ketek nganget ya kata mapi pedang
bat sya skor ya ki kita kijing keran ki jonga ki ba ngada tip takian kumle shibwan